Menta kasngi perlok ngan merak sepi ke kubor. Ke Greenland kamdei ke rui ke betang sileng kuat utha. Ong Jens Fredrik Nielsen. Tungin nyesngap. Menteri rang badu ke Greenland. Jens Fredrik Nielsen. Ha kasngi palai ulo ong. Bau yang benmi kemat nak rui ke bakersan. Ya ke syong suk syong sengan. Bar ke jinglong jingman ke babha. Badiakan Nielsen ula keren. Hadin ke jingkeren jong utrom. Apa ya day berketai ke ritha. Bat kumta Nielsen uloong baka Greenland ka amday kori ka batang sileng kuat utha. Utrom ha kasngi balang ula palailot na mar ka jings nguk lumar kli jong u habaya day bat ka NATO. Hadin ka jinga day jong ka US bat ka NATO. Kalas dang trenno na mar ka tma ha Iran. Bat uloong baka NATO kamsyam lakarsan ya ka US ha ka tma Persia ya ka Iran. Bat uloong ro ukan mau ya ka Greenland ka balong kori ka baduk ka bombyang AA ka balong tangkum utha ba sileng kuat. Ka bakongsan da ka bentajungi kalong bangin pendek pensa ia ka imlang salang ha ka perthai ka bangilate hadin ka tma ba baar ha ka ba ngidon ya ka jinga telok jong ka jinga da ka bangi buram pat ha ka bangidon ya ka ain perthai ka bala buram da parok kiliang laong Nielsen ha ka returns kita ki kedang sa ha ka jing tenju menta bat ngaperkhat ba barok ki parlok kidai benyang teli ban persyang ban pendek pensa ya ki Nakarman bakata kan saja ulaong. Kiparlok jong kanato kiladep banilek persya ha kabasdang jong uneusnem banwat ya kilat kilenti ban penek ya kajinga trilang hadin bau trom mula penimbiang ya kajing penbor jong u ban kini no ya ka Greenland na ka Denmark kaparat khot jong kanato. Nielsen ha kasngi palai ulayukun persya ya kajing penlongdor jong utrom ya ka ri jong u. Ngimdei ka katu katne kileng khot lengkai ngidei ki jingbon breu ka basngu sarong ka bangidan palat ya ka sanpho hajar ngut ki breu ki patre manla kasngi kum ki nongsong snong babha jong ka perthei ha ka jingburam bapura ya baro ki parlok jongi ulaong hublei sibun.